Ning konge ngai kublei ya fi wei pi wei ki ba pet ki ba khmi bat ki yo snow ye kan ka khubor akan ka sngai ai kublei ya fi ka kerteng ka jong utrai baru nong penem jing Jesus Christ nga kublei kerpang na kabenta barok ki para Kristan ki bah ki kinhun balang ki ba pier haka nong ba shlong lani ki kapsor ho haka bri jong hinyo trapi barok away nganget barok pinia menjur bat nga baga jat benriu ke jongi kadon hapdeng jong ka jing jot ka jing pad ka jing pra yidon hapdeng jong ka jing le ran ka bakrao kamtam kani ka por ka bangioi ya ki dak kishen ki ba kamcher kai ki la banja hakisngi kisnem ki banwan komta kum ki bala siu spa ke jung utrai ni jo penlong ye ke jing duai hagi babun teli kisnem na ka benta ke jaj benriu na ka benta ke jing sunsha kom tangi la kot jing mot ban penlong ye ke jing seng ka kerpang hante ha polo ground hagi tarik khat lai khat sau khat san jung ubnai Oktober ar hajar ar pholai hagani ga tayo hi ke banwan namar ki jing ki jing jenjar ki jing klumar ki ba saudong keleng ka jing jelei jong udrox kabla penjot la pengam ye ki babun ki samla ka jing jot jing pat jong ki long yeng ki long sem ki jing pang ki ba harukam kom tang ye weri fish kan ki jing seng ka bangida ngets kambo blay undon ringkat bat ngin duai kan don ka jing penkia kandon ka jing pelaj kandon ka jing kirku ka bakrao sa chisien ngan ong ye ka jaj benriu ka don apring jo ka jing le ran ka bakrao da ka bible kong ha ka kitab jong unong ithol pa Ezekiel ha ka long ka ba ar phawar ka dokot ka balai pho u blay wat yo briu ban penyeng ye ka jing pra aling ye yeng lang kom ki bala siuspa ban yeng hapreng jo ka jing pra hapdeng jung ublay bat ka jaj benrio namarula kular aki ar chronicle henyo khat sao la de ki brio ke jonga ya ki blak hot da ka kerteng ke jonga kin penrit yaladi kin dwai kin wat ya ka khmat ke jonga bat kin paino na kilenti ki babamman jongki dengan sngo na beneng ong ublay ngan map ya ki pop ke jongki bat ngan penkhia ru ya ka ri ke jongki kari ke jongi kalong kerpang palat hakmat ke jing yo i ke jong ublay wat hashwa bakari India kan yo ya ke jing light do kawai ke century la ni shispa snem tam ka gospel kala de poi hang ni haus nem khat praspa sau poi but haki sirtap jong kata ka gospel don ki dak a b k nganget sa chisien pin menjur bat nga ki dak tho khasi ki jongi ki bat scam ya ka jinglong kerpang jong ka jaj benriu khasi penar ngada duai na ka benta jong ka jaj benriu na ka snem shikasnem bau blai sa chisien un thauth mai ya ka jaj benriu ka jongi ngie wer kerpang na ka benta ginong sunshar ba ye jongi KMLA, KMDC. Nang takiway pat kinong yalam jo kisang bahalang. Kibadon ki kenhun ki bapir. Aling ini wan lang haka kat santarik jong ubnai Oktober. Mentaus nem haka nikatayo ka bansawan haka po sanshiteng. Ngini wan lang haka jinglong kaway ngin sngap ayu blay udan ban keren. Bakay ka jing tumu ka jong una ka menta ka jaj benri ka jongi. Nganget ka don ka jing kermen ka bakra. Ladangi sisyangi kela ka bamat bangi pansyo blay. Namarda ka bor la jongi nomla. Lada utray sumar ya ka nongba. Sumar ya ka jaj benri. Ka jing minot ka jongi kin le no elot baro. Kumta sichisien. Klem da don ka nukunu ka baka. Klem da don kenro. Klem da don ka nuka jing ya pia.
kum kejat benriu aling ini wan lang na khot snow bhaya fi haka kirteng ka jong utrai nong penem jongi u Jesus Christ kidon ki flex haki dong haki lat haki surap nganget kanom penwet ye ka jing snow ka jong fi bat kini ki flex kede ka jing khot sekani ka jing seng ba ka de ka jing kerpat ka jongi ban ni kmilanti pin pdiang ye ka ni ka jing khot daga ba kamane sa chi sien ublay un kirkhu ye fi kublay shibo